Wat hapadeng katma Henry ublay udang yaitrey hakibriu jong u. Katba kinong yalap gospel ki batrey hapadeng kinong Palestine ki khot ying basa ban ai jing yarap ya ki longkpa ki badu no ya ki kun ki kiti kalok bat kaying kasem jong ki bat katba kidang ai jing bam ya ki kilapan tigen ru ya ki lengba ka ketien ublay kini kinong yalap kilayo thu hakini kirang ba shaphang ka jing sup ka bangila ban yo tang lengba U Jisu. Kini kilongkpa na Gaza ki bat dap da ka jing pangnut ban lap hadin ba kilawan phai na jing trey ba kila sha ther haka Israel. Hadin ba kila dep ban bam jing bam kini kirang ba kilami no na kajaka basa kirang yalam. Henry menstep pat klempoy perkhat kini kirang ba kila let ya kenduk biang ya kinang yalap gospel. Ban pan jing bam Henry ban pha hikai susu shaphang U Jisu. Ubala ban pau hakini ki arts pa ngut men hakaju kapor. Kamlong shu ka kubor ka ba phla ban yo sngo baki muslim ki ba wat sisa ya ublay uba sisa kila yo I ya U Jisu ba uyatu daladi haki ba uday ublay uba sisa lengba ki jing phos new bat ki jing ithu pau. Tongin kan mau banduwai kerpang na kabenta kitu ki pedang wat ban shem ya ublay basisa.